General Secretary ka People Democratic Front PDF uba special sling do mau plang ulapun pau yang jing sngo benyau holo ka jing hiar ka skul ba North Eastern Hill University ha ka kerdan puli ka bal hiar mentas ka kerdan ka bakhandai pau ha ka jing puli hapo ka rindia hi bro ka wei ya ka bala jubat haki por ba mensua ka kerdan ka bakhatsan kani kelawan hadien bagi dikhot jong ka PDF hne ka si ka apply terik nai nai lur kila lei bani kendu yu vice chancellor jong ka tek skul ba NEHU Professor Prabha Shankar Shukla ban pensngo yu halo ka bon kimat ki bolong ka jing so khia nak benta kate skul ba NEHU habai kren bar kilar phai khbor uba astasya sling do mo plang luang ba katkum ka kerdan ka NIRF jong skul ba ulapen pau ba haus nam aja kan reu ka kerdan puli jong skul ba kadon ha ka kerdan ba kasan re menta ka kerdan ka bakhandai pau ilayo bani kren bat UVC namar ba habangi lapen smo shau ha ka baide ba ka jinghiar jong university namar la da pipet katkum ka bat katkum ka NIRF ranking jong university dangshen phi ba ka NIRF kla rang ya NEHU ka hiar dam yang dak si point menta ka rang ha ka kerdan ka bakhandai po ha kat kum ka jingdon jigi institution ha po kari India hi bor kowe te kalong ka bos ngosi ba ka NEHU haus nam hajar khandrio ha ka por ba ka NIRF kadang le ya ka ranking ka baningkong ka NEHU ka don ha ka kerdan ka bakhatsan tenre kowe ka snam hadien kowe ka snam ka hiar bet 10 points te menta ka don ha ka kerdan ka bakhandai po kabala kata sikat de ye samla puli jong ni ka jela ka jongi bat kidon sipon ki daw ki ba penlong ya ka jing hiar jong university te ka ne kini ki daw ka de ka jing bom dan jong ki noi kai ha ki ba pon ki department ya ki noi kai ha kini ki department go per po NEHU pinyo i ba kidon da kini ki guest lecturer ha ka chaka bandon ki full time professor lani assistant professor ki don da ki guest lecturer bat kum kajing pentip shafi ki guest lecturer ki namla ban shim ya ki khna ki ban le research lani PhD te kalong kajing do ka background kumta ki khna jong jala ka jongi ki bakwa ban teng ya kajing puli ka jong ki kamtam ki bakwa ban pendap MPhil ki bakwa ban pendap PhD te kali kajing do ka background bat kani kajing bomla jong NEHU ban shibun ki project lani badan shibun ki khna ki bale ki research ha ki department ki boper kala pen her kerdan ya NEHU hadu kata bat ka wei pat kadai ka habangi petu ya ka jing penan kam ya ka funds ka ba ka ministry ka ai shaka NEHU ti ka popun ka funds ka ba ka ministry ka ai shaka NEHU ngi i ba ka pisa ka popun ki pentre kam na ka benta ka operational activities lani na ka benta ki jing pentelon ki kam jong university kat ba shaki educational activities lani academic activities pada ka fund kalong tang khendiat ha ti kini ki benta ki ba kum ka party hadin bangila puli benya bhai ka jinglong jingman jong university ngi so tho ba ki penlong ya ka university bukan hiar na kawai kasnam sakawai par kasnam ulai thu ba ka jimom thung ye ki kam ki balai na ka benta ki noi kai bat kumjuru ye ki batre ki bomdei satya ki noi kai kalakta bhai ki khna puli jong kani ka skul ba bai dei bat ki post jong ki nong hikai teaching staff bat ki post jong ki wei pat ki bomdei ha ka benta ka jing hikai nei kita ki non teaching staff ki ba kat kum ki notification ki bang yo i NEHU ha gini kisnam ladab lalu usnam arjar khanyo kum tu terter hadu benta kimi kawai ka notification hadin kawai ka notification ban khot application ye ki babon tadi ki post upon NEHU na ka benta ki post professor bat assistant professor ha usnam arjar khanyo ngiyo i notification ka ba ka NEHU ka penmi ka ba la khot application na ka benta san phun riu tali ki post na ka benta ki ka post professor bat assistant professor dan mereka ni ru kasih ukut kumto lampoi seno tipio iru agini kisnam ki adab ki don ki post ka ba ki khot na ka benta ki non teaching staff dan mereka turu kasih ukut kumto te ha ka baide bagani ka benta ngi la pensngau show VC bat wong ba nakaliang ka chong u ba ha kani ka sistem ular rahmat chong i ba hadin sistem ngin yo i ya ka jingkala jong ka NEHU un persangkat bala nakaliang chong u banwan ra ya ka jingkala ha ka skul ba NEHU te ha ka baide bat kini ki post ki ba ngilai ekran ki bon tili ki post dala ka dei non teaching la ni teaching ru ukular ba hadin san riu banai un persang ban khot no ki application ho kindan sibun ki proses kumta hangta handrai un persang hi hapde hadin sistem ban thung no ikini ki post baro ki badon ha skul ba NEHU ban pandap kini ki jaka ki bathli halo kamat ban kentiu ki sit ha ka physical science but life science uba lingdo ulabu ka jingkerpat UVC ban kentiu ki nombo jong ki sit bai dei ba ka kentiu ki seats mo ki seats hapo haka science ba kata kali haki physical science ba life science
lada pi watching tip apa school ba NEHU kita kaduna ba kasit saya life science but physical science kita di department kita tang life posit kita di department kita saupo art saupo lai kumta de POE ba ki college ki bala affiliate ba NEHU kita hadu nyop sauteli de nyop sauteli ki sit kita tang life santeli ba saupo teli de tang wei lada vision average kamu tang wei knar onomio bandrung ban pulia school ba NEHU larang isim kat kumga jingdan jong asid apa school ba NEHU ingis mau science stream kam de ka basuk ban ong ban bo shibon kisit kan de ka jingkit ka bakia haru iginong ikaya jong to department ndai la kum balong lam kiwe pat central university lakam ladangim la nru pole ni nyo hu sidu at least sanpo sit kade ban yo kan tang ba ki sama puli jongi ki bakwa ban continue MSc kin yo ya kalat ya kapan let teng ya jing puli ka jong kia ka school ba NEHU Hakabai day bat kalat yo kam yo jam jikna pule ubaling do uluong bakalong kabadan kam bandan ya katanat pule kum ko fisheries geoinformatics system bat kiwe ba ka school ba NEHU kadi ban thawla ban wanra ye ki job oriented departments lani kita ki department ki bala ban penyo kami ki sama jong jela ka jongi dia la dai kran ki benta ki don ki colleges ki bala sedang ban wanra ki yo ki bakum ki department peni kum hapo Saint Anthony's kadon ka department of fisheries kan bah NEHU kam don kan ke department te kidon hapo NEHU kadon ke geoinformatics system kan ke department par ka ai tang ke diploma course kam ai ke degree course te kum kini ke department animal husbandry food processing rural development forestry kum kini ke department kilong ki badon kam ba du kata kat kum ke jinglong jingman ko jala ka jongi khnang ban ai kam ki samla te hendra yo sngo ya ka kubor ka basngo tanat ka bang kwa pente bu spear ni ka janmet ba menta ka snam ni menship snam ngila ai ka jingmot cho visu barem ru ba ni kwa ba kini ki department kin don hapo NEHU ti wong tong in sa shim action nu snam la adap visu barem te sngo tanat sibon ba menta ka snam ka NEHU kan sedang ya ka forestry department la ni ka forestry course ha ka sin ka baning kong e te but kini ki wei pat department ki bangi labu ka jingkar pat UVC ban initiate no pat ka ministry ya ka ban wanra kini ki wei pat department ki ban penyo kami ki sama ki jongi te nak liang ka jong uang kini ki benta un sa persang ban address ya ka academic council bat ban yekran ru bat ka ministry ya ka ban wanra kini ki bakum kita ki department ki ban yarap ha yo kam ga yo jam jong ki sama ki jongi kadai ka jing he palat jong ka jing siu by pule lani ka by class ka fee structure hakabai de baka school of technology kadai kata ka wing jong NEHU kabai de ka puli na ka banta ka kam engineer de habai de bakani ka course ngipet baka fees kala he palat de kamong ka ba hadu kata na kam takini samna ki bawan na gilong yong sam ki bedok ki baduna ka cingyo chikot de habai de bakani ka bentaru ngila advice UPC bala dalong ka bala NEHU kan reconsider na ka benta ban penhiar ya ka fees haka school of technology kadai kajing slam palat jong ka NEHU ban penmi ki result kala ban ka result na ka benta ka bachelor degree bat kunju master degree haki popon ki haki ni kisnan peladam ngi ba bonsin ki kena ki haban wanra ya badi ki agitation program ru tang na ka benta ban penbor university bakan penmi ki result ka por ka biang katkum ka notification jong ka NEHU ha jing sisa ha first week jong unai August but first week jong unai February day ban penmi ek result kata ka timely declaration period jong ka NEHU hendrai ngi ba ka NEHU ha ka bidi ba kini ka kendon ru ka penken na ka bai ka snam chakoi ba ka snam ting ya kren ya kani ka bentaru ba UVC ba thmai un chimphya bai de ba kani khnang ba ka nong ta na ka benta kitu ki samla ki ba kwa ban teng ya ka ching puli la ka long ha kani ka jela ka chungi tani sabar jong kani ka jela ka chungi ru bu ka ching karpat ka long ban set up saya ka wei pat ka CSIR net examination center ha hangni hapo kani ka nongba ka chungi namar kumbalong menta khamtam na ka benta kitu ki balet ban apia ki exam net khamtam physical science ba life science kin hablet chedu goti kin hablet shibun ka jing pelut ka bai kali ka bai sa chetu ka por ka kin haban pelut ban apia kini ki exam te ngilar plus u ba habai de kini ki bat kani ka benta ban long ka jingerap nak benta ki sama kuli ka jongi ban wanra sa kawai ka CSIR net examination center hagani ka dongba ka jongi ngis dei kum ka party ya ka ban intervene ya ka bat ka university ya ka ban penskau ka ka ba ki samla puli ka jongi ki anut na kani ka school ba NEHU khrang ba kani ka school ba kan la ban tei kan la ban yarap ban shape ya ka career ya ka future ke jongki ha ki sngi ban mon baro ti kata ka di khindet kan so ka bai de ba ka jing ya kendo ko jongi ba du vice chancellor jong ka NEHU